pi bai om don jakaya nga sawai pan ban ki ngati pan lain rumah jing snow sikin wan ha jing im jong pi ngam kwa lada lama pi nyarunga sukanja la kum ha persentiu ban syarai hong akwa haki saw ayam kapor betingan don lang hasenda ai nguyu lay nong tao bola kerku kerdo wala ngam don ai rai bai yang apin ino jingiania batite ong judon jing im jonga dai ma pi number 1 kum kaum hanga bai bilang sirta ban pi ngala